kabenta bani kren hakani kapor shapang u Blei ki jaka baroh. Ka Bible gitu aga sam just pa life kandai bau Blei udan ki jaka baroh, omnipresent God. U Blei tiplut ya baroh, omniscient God. U Blei ubadan board baroh, omnipotent God. Halor ke jing yo ya ke jing crow jo Blei. Batru ngakwa ban yatu yepi bapin yo si shai ni ke jing crow Blei. Kanang ba kata ke jing ngai jo pi au Blei bat ke jing yalenti jo pi hakani ke pertai kan kaladur shisha. Habapin yo au Blei kumbo ong no rai sam bau Blei utip ya ke basyong bat ya ke bayeng jong pi baroh. Jongi baroh. Usgau tu ke jingmut jongi baroh. Uyit ke lenti jongi. Bari ke jakatia bau itu ke lenti baroh. Badom don ke ketina utali jongi. Henry kami utrai utip baroh far. Nang tau Blei uker yangi na syadin syakamat. Bad ubu ya lagi ketia lor jongi. Kani ke jing tip ke bapala kalong ke bajrong ngam lakot ya ka. La dau briu jo Blei, la da ki briu jo Blei ki sngutu, ya ka jing kordor jo Blei, ki jing crow jo Blei, ya ka jing dorang kat utrai, ki jing tiplut ke jo utrai, but ya ka bor jo Blei, kinom jin dala kalono, kinom jin dala paidin, kinom jin dala pet yap now nong shun, kia namar ba omde stia ba pi im marway, pi im bat utrai, pinom snow marway, wanamong o namar bang along marway ngasngo marway la seu lok ni ka lok la klat no la ni pimpat syong kurim la ni may paim dan shu la ni ki paralok kim i jepi la ni ki babun ki por pi pelut por marway hagat aga jingem what's ngo marway tang namar ba ubriu ni ki briu kim dan senda jopi u Blei u don senda jopi haga jingdorang kat ka jongu ka bakraw omdi tanggata hang ning yo bang yimla ban petri now man sim jo try yimla man sim jo Blei don hage jaka baroh la pin kiu she beneng hang tau don pi siang ya ka jing ti au nyambra hang tau don la da pin shim tap niang man step ban shong ba kut ka duria wat hang taru ka kti jo ka yalam ye pi ka don kti ka man jo Blei ka bat ye pi ladang yong si shai ka jingdum kan taplup yangi ka meet kan long ji shai baroh saudang yanga wat ka pormen meet ba pitia Blei long ka ji shai wat ship ting ya ka pormen meet dan ki briu ki batang supoi ka meet kim la shu ban yo ban ngau suk ka men sim nar kim ju atia suk bat tang supoi ka meet ki la kuslai kum nongan tia namar kim ju la ban tia suk tang supoi ka meet ki la kuslai namar ki nong shun ki nong yele bat kum ta ki jinge ki wan ting ting ka huri hura ting ting ki jinge mai tim ting ting ki babun ki ta ki jing shep ting ki wan ba ki jinge le no briu no sitan na la deru Henry hang ning yo ba ka tin jong Blei gong bau Blei utip ya kita baroh ka jing dum kamla ban puri no Blei ka mit ka ting shan kum men ski ka jing dum bat ka jing shai ki long kum ju Bible yutu na ba medon ki kalai jonga haladi ki kalai jong pi ki don na ka ktiu Blei na bau la tap yanga kpo ka kmi jonga ngan ai ngu yemi na bau la tau iting bat pala yanga ki ba pala ki kam jome bat ka men sim jonga ka tip hai kata om sham la buri na me ka dur jonga habala tau yanga ha ka beri bat bala tau start yanga ha ka bajeli we ka kandau na du bala pun ha ka kpo ka kmi jongi Blei yo ye tai sambai berede baun da tau ye ka kli ye ki kti ki jat bagi organs but ye ki department baroh hagamet udah no Blei wa tau shing ka kpo jo ka kmi upen yeng ba upen kre ki shiu bakin mi de ki hajar tli ki shiu but de ki milan ki shiu ha ka kli but de ngata ki shing ki tit ki snam ba kaniya bagata ka jing tau itanat jo Blei pe ki jing crow jo Blei hadu kat ni kumno pila ban ong bo Blei ino ayepi wat na shwa ba pin long briu ka kpo ka kmi Blei la tau itanat baru yo hadu nang ino ayepi
naga kitab yu Isaya wang ala ra ya pi na lu ke po ke kemi bad hadu ba pin temen pin punyu li nganganom ino ya pi kani gede ke kubor ya ka bau Blei udon ban kren ba pim dan kam ban shifting ya ledi dan ki briu boong nga la samar way ngan penyap no ledi ngam don shu ka ek ba ha ki chim junga kani de tang ki syukur Blei unom la ban ino ya pi tin jo Blei ko ong nganom ino ya pi lemni nganom kentai no tao bawan siya nganom kentai no yu uda lelay bat nganom ino ulong borobor nong yarap hagipor badon kam jopi hagipor ki badon kam ublay udan wala ga duriyaw kan rengat wala ki lum kin tua watla ki lum kin madan wala ga nems ni ujumay bat ki briw ki jingjot bat ki babon ki wana ka pertain re ki jing e ublay kayay ne bom jukot kabat snow tenat kalong wat iki kalay jopi le sumado Blei wat ikit kot met jopi le to haki kitab jong ka jong Blei Blei pin shifting pidon jing pang kalay pidang jing pan kiau try pidon ki jing pang ikit kot met jopi baroh tu kit kot met jong pi Blei utiap bat ju repair Blei tau temai nadu kali hadu selakijat Blei don ya kaban sumari kit kot met jopi baroh hangning yu i kat no ki ba kodor yang au Blei ki long ki jing perkat jome ru kat no ka ba krau ka jing lum jongki ladangan kiu ye ki kambun ladangan nyau ye ki kambun ban yo siap habang apet ngasu bat me ki jing le bau try ki kambun ban yo siap jong garut duriau wala pi lum wala pi nyau pinam la ban lum pinam la ban nyau namar ki kambun ban ye ki klur ke sait beneng ki kambun ban yo siap jong garut duriau une do Blei ba pi sekri Blei pin pet jengai na u Blei ba pin le poi yo Blei Blei pin sange ban sekri yo try Blei ba pin sange ban ai sega kam ke jo Blei Blei ba pin sange dia ka ba ai dau da kum ni kum tai Blei pi sha le de ban pen bun kam hagi kam ke jam jo pi pen long Blei thau ye ki kam ke jam pi pen long Blei thau ya ka ta ke jing kwa jo pi ba pi long Blei thau ya ka ta ke jing business jo pi ya ka ta ke kam jo pi ye ke jing pole jo pi bat ye ka yin ke sam ye ki kun ki ti ki ba pi ai dau ba nam ta ka ngam la shu ban ye roi try ngam la shu ban le jin seng ngam la shu ban mane yo Blei kita ge de Blei thau ka no ko ba yeng hap deng jo pi ba Blei kita de ge Blei thau wala om de ka dur Blei thau ba pi wa aying le ne pi bo ha le ne pi wa aga shadem ka rendang jo pi le ne pi bo aying asam henry la de ta in long ba pen thut yaw Blei bat pi i de Blei thau de kum ta ka khubor ni ka por ka long pen ken ria lut i ki Blei thau jo pi baroh ai pin snowy ka jindor kat utrai ka jindor kat utrai ka long bat pi ka tin Blei kong wala pi ya leng ba ka pinam ngam ka wala pi ya ka ta ka sao Blei un ra ka standard jengu wala pi ya leng ba ka ding ka nam la ban pen ing ye pi mar ka jindor kat utrai ka long bat pi to yeng to kan terno ye ki jingklot baroh to yo i ke jing krau ke jo Blei u ker sau dong ma u ye pi bat phim long marway u long rengkat lem bat pi u shim ye ka ti jo pi banong ko kon nga i ye pi bat komta to ya ha u try being a duai ni ka por ai ba barok biar snow ini ke tin jo me kan long bla pliwang i ke jing mo je berkat jo ki bakin yo i ke jing krau jo me bat ke jing tip lut jo me bat ke jing don jo me ke jaka baroh bat ke jing slur haki kan wan ke jing sngan bat ke tu ko tribe i jonga ki ba ya lenti a Blei kin snow sngan ha ke jing yem a Blei bat kum juru ki pang ba shitom kin yo khia karte u jisu bat ke bla shakan tai be bisa i ben baroh kin snow tu i ke jing kedup jing sumar jo me bat kin snow tu i ke plan ba ke jing i jo me haki na ba i kin nga duai nga pan karte nga do jisu amen.